Malaysia Shanghai Haga jingyo banyak keren bat ki reports hakini ki singi baladap ka China kala pha Malaysia Taiwan pratli ki ling suin thma ya ka ne ka jing pha ling suin thma jo ka China sha Taiwan ki reports ki ong ba ka China kala sedang biang ban pen pau ya ka dak ban hier thma ya ka Taiwan ka China kala pharu ya sautli ki jahat thma kumban maham ya ka jing pha ter thma ka China sha Taiwan ka Taiwan ru kala pha ye ki ling suin thma bat kumjuru ya ki missiles shaka jaka ba phatir thma yele ka China haka ba ye dei bat ka jingle jong ka China ki sipai ka Taiwan ki la long ki bala khre kum ka jingpen i ya ka jingpen khre jong ki ban yada ya la ka jong kari lada je kumno ba wan thombor ka China haka jing ai jing kren haki reports ka nong yalam jong ka Taiwan kala ong ba ka jingle jong ka China kam dalong ka ba bha bat kam dalong ka bat singan ya ka Taiwan ki hubor kidang penkan mau biang dang haki senam baladap ka China kadang phaya tawir ki lingsuin thma sha Taiwan bat kala persyang ru ban tes bom haki benta jong ka Taiwan bat kani kala penkhi ya ka mensim jong ka Taiwan hendrei kala shu ngap no tang kato kat ne menta ka China kala sedang biang ya kani ka jing ya tawir jong ki lingsuin thma bat ki jhat thma